Din ka jinglap ya ka jimombyang ki jaga sumar bat ka jingjot rathai jong ki jaga sumar nongpang ki batan ki banta jong ka than riwar jantia nagalyang ka new trap youth council war jantia hill district manda ka sngi khalai tere urisa ka lej bani kandu ya ka menteri jong ka tanat ka khya ka kong amprin emlingdo ban pusngau chka ya ka jing jong ki ba nong snong jong ka than jikran chhlap thai kbo naklyang president jong ka seng uba yohun ki shila ulong bok molong menta ka jingjot athai ki te ki jaka sumar kalong ka palat sisa kalon ra ru ka jing bom sngan chu ya ki nong pang bat ki nong chinwai ki ba na ki te ki jaka ulong ru ba ka jing bom byang ki dawai da shin bat kumju ki jaka ban bu ya ki dawai ka ra sibun ka jing e ki pa ba jong ka dong ka than ulong ba ki jing sumar ki bom byang ki pakan thop ya lai tili ka phc ka badan ka pendeng sangkhap jaran bat aka dauki nang ta ka wai pat ka de ka chc ka ba po nong talang ka wai pat ka de ka state dispensary ka badan ka snong padu nagalyang ginam ka seng gilong ba don kam maramat bat penbhano ya kita ji semar khnang marwan ra ya ka suk ya ki palba no sosnong juga than aga jakan nakalyang teno lam ulong ba nakalyang ka menteri kelak kurar shen ba le juga kan slet ban jurip dala dehi ban lap ya ka sha inspection kebanyi domestik di baru lagi hospital duduk kanong talang CC bal kadauki CC mat kanong talang CC ten nakalian juni hadin banyi luyo banyak konsol banyak keren bahabat ki doktor in charge jong kita ki hospital baru satuli tinyi la ya keren bat ki majilap syupun kita ki junna ki long ki balong genuine issue kamtam ka infrastructure kadon ka jing laknes don ka syupun ki junna te abanyi pej na ka padu na ka nong talang CC ilam adu menta doktor yang berbutik adu bila kelat apri tim semdan syu bawan mi bujili juga cugi te nota nyilalap ru ka jika berengut mo ka ban dispose ki waste material ru kamadan ka jaka te ka scanning ru kamadan nota ka x-ray machine ru kabla don kabla rim re nyila keren jadi mustan charge ban set up no nda ka digital batamai mo komite ki teknologi pamta ni dokam lagi tuki mesin makolong ban step ya kam te ni la doaru bandon cha mesin ultrasound ban repair no ya ka building infrastructure pro jong no place isi painting nomor kum bio tip ji la kum lu kum ba ndriu nyo rabnai kemdon ndriu nyo pasnem kemdon shu ba repaint shu ya ta ging te ki bun ki junna kamtam ni la I suggestion ru ya in charge health department ban set up no ya ka blood cam center mo mar kene ni kumiste ni don ka national highway 206 mar kene ka national highway ka ba ai ka ba mi revenue nam taw limestone ting don ki cha case ki kinjam just case shibu da don kene ka blood cam center shibun kala ban ai jing yarap nam ta ki pra dok prataji beras te ka than khna makin lai ban ki du sha juai te kaweru ki solar system no do beset ob ki solar system dam kala ajar kanyo te hadin arbana lai banai ki battery kam shu ki solar system te kibun ki jin dawa bat ya ka dauki PC ru tapi tadi le visit ya dauki PC ru ngilap ke building infrastructure kamla kalong badan ke jima na ta ki no tiapang ya ki doktor nomor kate ka building hapo laminut ki narot siap tapi batang tapi stang dah kecil siap lalu siapa dia dah kiu jumai itu kibru ki pasang hajarong maktu selap dan siapa apa dan kurum hui siapa dia berkiu jumai kalong kala saya bawan rak ya kajima bamsau ya gitu ki pada senam sistem patrente te bat yau specialist kamtang kum bijing ji shemji hakiwe isi ilap ladon ki doktor ki specialist ba la ada ga gomen ti ya kan mutar ni la ya keren ba di madam keren ba ila kubur on ban sa shishim kia ya kam te na pani chika pro PC ru ka ambulans tapi pe ya ka dur chong ta ambulans ko bam ikop shu taman ja te ni dawa na ka adam ne ba kan shikya kini ki shu paro ki ba de ki health institute care no ki ba ha pa dong tan ni Tisipun ki points ki banyak layu ki banyak yang mention ya madam te nak kalian ji nak kubur ini banyak simkia di kam bagi orang
ang ai po nga ban shong meeting bat ki officer hanju trik jong November ta au November anu bana banwan kan shong meeting bat ki officer badi pe ya kini department de nang ta kan hakasal trik idan ka joint inspection badi panin makan lipet makan lapi da ke joint kemat ke ega ke jiru na jong kita ki hospital juni apa ada tai Kumno kumno ba? you dahun ki sila 50%ด้วยนะ terus Jong war jantia. Kang sandar tu.